Paralok, balei ngi dei ban duwai ha ka por mynstep? Baroh ngi tip ba ka jingduwai ka long kaba kongsan ha ka jingim Khristan. Ka dei ka por ba ngi pynlut ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, ban ïakren bad ban ïohsngew na u. Wat la ngi tip ïa ka jingdonkam jong ka jingduwai, bun na ngi ngi ai por tang kumba 30 second ne ngi buhteng noh ban duwai. Hynrei haba phi pynlut por bad U Blei, ka sngi ka jong phi kan long kaba kham seisoh. Kine ki long ki lai tylli ki daw kiba phi dei ban sdang ïa ka sngi jong phi da ka jingduwai. U Jisu u ju sdang ïa ka sngi da ka jingduwai. Ha kaba lashai mynstep, dang slem eh ban mih ka sngi, haba u la khie u la mih noh, bad u la leit noh sha ka jaka kynjah bad hangta u la duwai. U Jisu u don ka jingshakri kaba man la ka sngi. U hap ban kren ha ki jaka paidbah, u ai ki jingpynkhiah bad ki jinghikai. Kawei kaba ngi ïohi ka long ba u sdang ïa ka sngi jong u da ka jingduwai marwei bad U Blei U Kpa. Kam long kaba lyngngoh ba ka jingshakri ka jong u ka long kaba jop. Lada phi kwah ba ka sngi ka jong phi kan long kaba seisoh, sdang da ka jingduwai. Ka jingïasyllok kaba man la ka sngi bad U Blei. Hato phi la ju pyrkhat ba U Blei u lah ban long u lok uba lah ban ïatreilang bad phi? Lada phim pat pyrkhat kumta, la dei ka por ba phin pynlong ïa u u lok ba hajan tam ha ki kam ki jam bad ki jingtrei jong phi. Lada U Trai um tei ïa ka ïing, ki minot lehnohei kiba tei ïa ka. Lada U Trai um sumar ïa ka nongbah, u nongap u peit lehnohei. Lada phim ai pura sha U Trai ïa ki kam jong phi ha la ka sngi, phi minot lehnohei. U Blei u long la kloi ban ïarap ïa phi. U kwah kaba bha tam na ka bynta jong phi. Bad lada phi donkam jingstad bad jingshemphang na ka bynta ka sngi ka jong phi, phi donkam tang ban shu pan bad U Blei un ai ha phi. Hynrei lada uno uno ruh na phi u duna ka jingstad, to un pan na U Blei, uba ai kylluid ïa baroh bad u bym kynnoh beiñ, te un ai ïa kata ha u. Ïakynduh bad u heh nongïatreilem bad phi man la ka sngi. Pyntip ïa ki jingthmu jong phi sha u bad un pynjanai ïa ki. Ka jingpynlut por ka jong phi ha ka jingduwai kan long kaba seisoh. Ka por kaba phi pynlut bad U Blei kan ym lehnohei. Haba phi ai sha U Blei ïa ka por kaba mynstep, un don ryngkat bad phi baroh shi sngi. Haba phi ïasnoh ha u, un ai ka jingaiei bad ka bor ha phi ba phin lah ban nang pynïaid ïa ki kam ki jong phi shakhmat, bad ba phin lah ban kot sha ki thong kiba phi thmu. Hynrei phin ïa wad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok jong u, te ïa kine kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Jied ban ai sha U Blei ka por ba kynsai tam jong phi, ym ïa kaba tam. Un pynbha pat ïa kiei kiei ha ka jingim ka jong phi. To ngin ïa duwai. Ko Pa ba ha bneng, nga ainguh ïa me na ka bynta kane ka sngi ba me ai sha nga bad ngan leh kmen bad ïaroh khlem wai. Nga buh ïa kane ka sngi ha ki kti ki jong me, ko Pa, namar ka jingaiei bad ka jingsuk bad ki jingkyrkhu jong ka jingïada kaba me tyrwa ka ïai long bad nga man la ka sngi. Ko Pa, ngam tip kaei kaba ap ïa nga ha kane ka sngi. Hynrei nga sngew skhem ba me long uba ïaineh, uba ïai don ryngkat bad nga baroh shi sngi. Men pynbeit ïa ki lynti ïaid jong nga ha kane ka sngi, ha ka jingsuk bad ka bor bad ka dohnud jong nga kan kohnguh ïa ki hukum ki jong me. Kumta nga ai lut ha ki kti ki jong me ïa ki jingeh, jingsheptieng, jingïakynduh bad jingkhuslai ha kane ka sngi. Ko Pa, ai ka jingmut jingpyrkhat kaba shai khnang ba ngan lah ban shim ïa ki rai kiba bha bad ba hok ha kane ka sngi. Wat ai ba ngan khih win ha kane ka sngi namar ba mem long uba khih win. Ïarap ïa nga, A Trai, ban don ïa ka jingmut ka jong U Khrist, namar mem shym ai ha nga ka mynsiem ka jingsheptieng, hynrei ka jong ka bor bad ka jong ka jingïeit bad ka jingleh adkar. Kumta, ha kane ka sngi nga jied ban pynphai ïa ki jingmut jingpyrkhat bad dohnud jong nga sha ka ktien ka jong me. Pa, ïarap ïa nga ba ngan klet noh ïa ki jingbakla kiba mynnin bad map ïa nga bad to ai ba ngan sdang thymmai biang mynta. Ïarap ba ngan shaniah ha ki jingpynïaid ki jong me ha kane ka sngi. Plie ki lad thymmai ïa nga ha kane ka sngi bad pynkhiah ïa nga na ki jingmong bad jingsngewsih kiba mynshuwa. Ïarap ba ngan lah ban sdang thymmai biang namar nga tip me don ki jingthmu kiba bha na ka bynta ka jong nga, A Trai. Nga kyntiew ïa ka kyrteng ka jong me Jisu, namar ka jingïeit bad ki jingisynei ki jong me ki long thymmai man la ka step. A Trai, ai ba U Mynsiem Bakhuid un ïalam ïa nga, shongneh bad im ha nga. Nga peit sha me Trai, U Nongpynlong bad U Nongpynjanai ka jingngeit jong nga. Pyndap ha nga da U Mynsiem Bakhuid bad ai ha nga ïa ki khmat bad ki shkor ba kynja mynsiem ba ngan ym ngop ha ki buit u bymman. Pynjai jai ïa ki jingmut jingpyrkhat ki jong nga bad pynjar jar ïa ki sur u bymman kiba ïaleh ban pynkulmar ïa nga. Nga dem nga nguh ha ki kjat ki jong me bad nga ai lut ha me ïa ki jingthrang jingangnud ki jong nga. Nga pynthylli ïa lade ha me khnang ba men ïoh jaka kham bun ha ka jingim ka jong nga. Nga duwai ba men pyndap da ki jingai bad u soh u mynsiem. Me long u tyllong jong ka jingïeit, jingkmen, jingsuk, ka jingshah slem, ka jingleh sbun, ka jingbha, ka jingïaineh, ka jingjemnud bad ka bor ha lade. Trai, nga duwai ba baroh kine ki jingai kin long kiba paw ha ka jingim ka jong nga. Trai, nga ngeit ba kam don kano kano ruh kaba lah ban pynïakhlad ïa nga na me ha kane ka sngi. Hikai ba ngan nang ban jied tang ïa kiba na me, khnang ba ki sienjam ki jong nga kin ïalam ïa nga kham shajan jong me. Jisu, me long u nongap langbrot babha, uba pynthiah ïa nga ha ki phlang ba jyrngam, uba ïalam ïa nga harud ki um ba jai jai. Pynshait bor ïa ka jingngeit ka jong nga bad ïarap ba ngan jop ïa kane ka sngi bad me. Ïakhun na ka bynta jong nga ha kane ka sngi, Trai. Ïada ïa nga na ki eriong kiba lah ban wanrah jingsheptieng jingeh ha kane ka sngi. Nga duwai ïa ka jingtap ka snam ka jong u Jisu halor ka jingim jong nga, ki bahaïing, ki paramarjan bad ki paralok ki jong nga. Ïa don ryngkat lang bad nga ha kane ka sngi. Ïarap ïa nga ba ngan lait na ki jingkyrni, jingshah teh, kiba sniew bad na kiei kiei ki bym dei ban don ha ka jingim ka jong nga. Hikai ba ngan nang ban ñiew ïa ki sngi ki jong nga bad ngan nang ban tyngkai ïa ka por ba me la ai sha nga. To To ai ba kiei kiei ba ka kti ka jong nga ki leh kin long na ka bynta ka burom jong me. Khublei ba me pynkup bor ïa nga ba ngan lah ban ïeng pyrshah ïa kiei kiei kiba ïaleh ïa nga. Ïarap ba ngan lah ban kynmaw ba haba nga tlot me long uba khlaiñ. Bad me lah ban pynkylla ïa ki jingeh na ka bynta ka burom jong me bad na ka bynta ka jingbha jong nga. Kumta, ïarap ïa nga ban pyndon burom ïa me da baroh kaba nga long. To ai ba ki jingtlot ki jong nga kin long ki jingkhang ïit kiba ka burom ka jong me kan ïoh ban shai lyngba. Ko Pa, to ai ba ngan long u ne ka jingkyrkhu ïa ki paramarjan paralok bad ïa ki nongshun ruh kumjuh, khnang ba kin lah ban ïohi ïa me ha nga. Nga ainguh ba me ïohsngew ïa ka jingduwai ka jong nga bad ba me jubab ruh ïa ki. Nga ngeit bad pynbna ïa ka jingjop ha kane ka sngi ha ka kyrteng ka jong me Jisu Khrist. Amen. Paralok, kynmaw ba kam don kano kano ruh kaban jia ha kane ka sngi khlem ka jingibit ka jong U Blei. Katba phi pynkhreh na ka bynta kane ka sngi, kynmaw ban shim ha lade ïa ki jingkieng atiar U Blei. U painpoh ka jingshisha, ka jingda shadem ka hok, ka juti ka gospel ka jingsuk, ka stieh ka jingngeit, ka jingda khlieh ka jingpynim, bad ka waitlam U Mynsiem. To ai ba ka sngi ka jong phi kan long kaba seisoh. U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Sngewbha wat klet ban subscribe, like bad share ïa baroh ki videos jong ngi. Khublei shibun.